Koblai yafi boro. Mutaga singi borom jong ka Maria. Jingshah, mother of sorrows. Try kanung mangingi perkat karon ka singi borom na banda ke Jingshah. Na banda jengi Jingshah kamot ni deban klet lord mo. Naga gospel kat kum Lucas kalanang ba dekat lai posan Simeon la ong ya ka Maria ka white lam ka Jingshah kandung selut haya ka donor jumpi perkat ka Maria ka lalita ka Sngewkmen panaiti ya uklung Jisu aga temple but ni u prophet wang gumna ya ka try ngamtip ka Maria kata ka por kala perkat u angel Gabriel la thok engane gumno ne tumen u thok ngamtip kala perkat gumno tangba i ha ka gospel kat kum Yohanes kala nang khat khandai ne ro dekhor lai fu saw ni pule kum ne uwe na ki sipai lajar kata ula dung ya ka krung u Jisu da usum bashi sendal la karsoi ka snam bat ka right lai fu lai sne manshua ke ba Simeon la kren mantapi la urlang ka khmiyayu ka ban nam sngo ba ka de ka donor la jongru bala dong da lagi au kun ba marwe la sha dong kumne da sipai but u Petrus ba khud u pansha yengi shafangane te ngin pule na ka shiti baning kong jong u Petrus kalanang ka basao record khat lai to Sngewkmen Pynban ba pio bentalem ha ki Jingshah Shitom u Khrist anda ka pau ka buram jungu pensa Sngewkmen karhai kane ka dega jing batai ba shisha jong ka Jingshah nde kini ki Jingshah ki jongi ki bamdon jing ede ye bat ukres re kito ki Jingshah ni perkhat kumai pandre Petrus wang lada ngi laban sungtu yegane Pynban yoyelut ke jinge jinjinja Jingshah jongi bad ni simbantalang bad ke Jingshah Shitom jongu Khrist burong alam kumne zero sengama gane best Sngewkmen Pynban ipat ni yam Pynban ban pinyo bentalem aki Jingshah Shitom Khrist ka Maria ka bayi hajan dimfna kalau sungtu kene baru blay onsa kerko yang iru agar teng pa baru kun baru mensimbol